Ngiwan hang ni napo ka sinong lapalang kabadai ketika konstituensi napo penusla ke konstituensi jong u sembut menteri rang ba jongi ba Preston Tensong kamdei bagi bawan hang ne barok khot kidai na ka VVP henrai ngiwan don kibadon katukane kila don kekenhun VVP hang the henrai don ru bon kibadon hang ne kibadai na kiwai kenhun tang ba tang gawai ke jingsngau ke bangiwan lang hang ne ka dei ba ngi Kristan ya ka ne ka daw ba hakabaya dai bat ke jing dawa jongi ya ke jing review ne kata ke jing pej beni abiang sa chisen ya ka ne ka reservation policy sikentian nganong mamangaru de iway nga de Dr. Basida Masar nga hikay po St. Anthony's College henday suway kata ngaru ngala sya kata hakane ka reservation policy hausnam arhajar hakabang ngala de banyo kam kum ga lecturer sa po Tura Common College henry ngalong baar ibayo ay kapos pat day balong kamadin jonga ibaday ikaru tenang lakli balay mo bangalong baar kapos kada natli balay bangadu ki ong nakadaw jong ka reservation policy kaday katakabha jong ki wala nakidon sa din maknaru ba kiday banyo tingila tip halo ka reservation policy bad ngasyo sarong ba kine ki long kame kine ki babe bathem ngam wasyo ay bang ong taru ki bom nang bom staru kisngo tho bakane ka reservation policy ngila day banpen kala nakadaw ba lada kamlong kumta kibabun na kini kibalet school kibalet college kibalet pule kibalut kikime kikpa wala de kiduk ru kikrisan ki ngin yo kam hadin habut te da kawe ki jengmut kine kibadon hangne kilawan lang nang thena lapalang kabadai ke konstituensi jong iba Preston ngampen rem yai henry ngaku abanong ru sikenten hangne bangi khmelenti ba mairu idai ukhasi ku mangi udai uparawar ku mangi wala dai sa hasoru henry kane ka daupat kadai ya baro lang jong ki khasi jantia jongi te sikenten hajing sangi la khmelenti ba inkren halor kani tangba hadu mentar ngimpat sngau nakasu jongi henry mangi ki paj ba apat wala dang imnon nga tagabor ngiwan lang ni banay ka jingkersyani baden nang ta hakabedai bat kapule puthiru kamdon ka development ka bathikanai hadu kata-kata daki postnem menta nilayo ya kaneka nilayo ka state ka bapura henry ka way ka government college ru kamdon hang thea po penusla constituency jing tebun ki bangim ko aban ya keren hang ne namar ba kawai ka sur nga ong biang bangi ko ban Kristan ya kaneka reservation policy tenang kata kadaw ngiwan lang hang ne ban ngi kwa hiro bakane ka jingkran jongi men tanga kran nak menta barok khot jong ki badon hang ne bat kin thai bat chenrang bat samla bat khana balada u minister lane u MLA jongi unpej ai bu unpej bangi don kam ya ka roi ka par hakati ka than jongi ru balada ma i ila male nei to ai ba inle lang ya barok khot bat kham tam ya constituency la jong long live Biden.